Kuno Porlong, Pitip ni em bakal sokan Meghalaya kalau penmi yang Chief Minister Championship Challenge benai jeng kesan ni nong sengkam la dia jong kejela ki badan ni kam ki paper bakirpang bat ban penyak kemat ya ki kam lani ya kino ki badang susdang sengkam la dia tekan ni ka challenge kan kesan ya ki ha kino ki jeng ki baki ya syam ban yarap ban penyak bat penkiu ka kam jong ki da ka ba highlight ya ki ban sementa ha ka program ka bakandai benai bala penyak da ka prime ki baki khot ka prime incubation program Kecing mentai bagi kusnam, kecing kersan lang bagi keran, kuat arlak tengka nak bentaki arsan ngut kebaca kemat, kuat silak tengka nak bentaki arsan ngut kebaca dian. Sertifikat lang bagi Sarkar Meghalaya, bagi IIM Kolkata Innovation Park. Kecing penyoluti, bagi kecing hikai nak bentah semen daki bro kiwa, banyak bagi wadatip ia kakam. Kecing hikai bagi training, bagi kena, mana lah kepor, beto haku penko ya kikam. Ke prime yirap ko i ke kam pisah pilain haku i ki kenjagran ki lun wat ba ke poisa o sedang i ukhi ukhan ke prime yirap ko i wo penyo i ki yaw ki hat ha po ke jela wat sebar ke jela ke prime em go ke office krek kam yong ka ke wom em ka miusu hawan i ginu kenja training em gele ka sentar yong ka hapo shlong wa haturah Kajengirap hakar kom ban songi kimar ban penyat yo yiki bat ban kring pat ba iki mar ki bangi penmi hi nang tang la yo ru iki jengkersan ka bai dei bat ki an ki kanun kom ka GST ka fasai bat ki wei ru de kajeng pau kman hakilat pathai khobor rengkat kajeng penyat so bat ki kalat ban yatrai ban so lang bat ki wei pat ginang sengkam jong ka jela kalat ban yasi menta ha ka jing le bisit shabar jong ka jela khnang begina ba kham susu khamba hang bejadei bat ka jing seng kam la jong kisan pugut la gato hendet ki bom sim lajit sega to pupi ki yo ya galat buni orung ha ka free incubation hadin ka jing pej benia Kita apply ke ni kedai ki ban long ki belarang ba kedai ki nong saw senang pura jang kering dia kedai ban long ki nong senang jong ke jala Meghalaya Kidai bandan ya ka kamla jong hapok ka jela bat kidai ban pen i ya ka jing mi na ka kamba ki tre kimar bat kedukam tre ki jong ki kidai ban long kham pher bat kerpang bat ka bala bangwan ra ru kilat yok kam yok jam hapok ka jela lada kinong apply kidai ki badan lupa ka kamla jong kadai bandan la kumnu klem palat ya ka handriusnan Tisengih kam la jong ke paper bat ke bakirpang bat penkiu la dia bat ya ka jela Meghalaya tinai apsu bat tap nom menta link ba ka website www.primemeghalaya.com/cmecc bat kapo ban tap ya ka application kan kod haka khat santri unai lur ajar pulai ya don menta hak incubation program jong ka prime ban ngin kirsan ya phi ban penkiu ya kam jong phi sa ka wai pat ka sinjam Ka kenhuan jong ka Confederation of Riboy People Corp ha ka khat khandai tarik nailar arhajar pulai kalalet ban khang talano ekobeka karkhana sanjri kabadan ha ka snong mausmai ha district Riboy hadin bekinong elam jong ni keseng kilalap bakani ka karkhana kalatrekam mentala bon snam klem dadon ni kino ki kot kisla ki babiang ban pentrekam diberi banyo ni kitnat trekam ka sarkar ha kene ka jinglet khanra ki kot kislai kene ka karkhana kabalatep gum ka resource rubber private limited na kaliang jong ka kop lam khamat dauba pateng mersing working president ha ka jingedon rengkat uba juban jun swer vice president pat kiwe kinong kitkam ha bakran kinong tho khubor uba pateng mersing uretho bagaseng kalai jingte barol ka jingdon jong kene ka karkhana sanjri ha ka snong mausmai khatwe mer kabala pentrekam jubor dagi breu bam dagi trajela blatip kerteng ko Rohit Kapoor bad bala penia je ka karkhana klem dayo na penbiang ya ki kot kisla uli thoru bah ka jingnet jurep ka seng kalai kendo yokpa jong Rohit Kapoor balapan ban pensisha ki kot kisla nrei uni urang ba chumlala ban peni ya ki kot kisla ban penia ya ka karkhana bad hadian pat layo jingtep bawat ya ka jaka ka ba ka karkhana ka yang mentaru Rohit Kapoor shimla sion ai khajna ai haduk menta kumta halor kani kejing bambiang ki kot kisla kaseng kala shem da kasenjam ban khang talai kani karkhana daga ba aipor ru katu kani sngi gitra jong kani karkhana sanjri bagi de ban penbiang shwai ki kot kisla nang bagian lapat ban pentre kambiang ya ka karkhana daga ba mahamru
Bala da kitrai ki persang ban plier jubor ne ban penyak jubor ke ka karkhana na kaliang kaseng lara kalap ka sa siempat da kesenjam ka bakam teng Adin bangilayo ka information ba kimbiang kita kikot kisla banron ni ka factory. Dina kaliang ka seng gilawan men sinengkong te nagaliang jong ni utrai jong ni company ulong bangin sapani la si palai menin ka singi. Te menin ka singi nagaliang jong ngim semlayo banewan bat gilawan mata ka singi keliu melapan biang kita kikot kisla. Nare hadin bangilawan hang ne. Une utrai jong ni company umla ban penbiang iwairu ikot isla. Te nakadang nagaliang jong ka seng gila sim ya negara. Bakat ba umpat la ban penbiang ikut kisla na geleng gasengin kang talaswa ya kane ka factory bat hadin bol la ban penbiang ikut kisla ngisa alat ya ubun pli na maring yo ina ka por kini ki non tribal ki wan kane ka ri ga jongi banele ki business ki balai phujaj ki babun hi kimbiang ikut kisla te na geleng juga sengi kwa man kercai ba ngim alat ya kum kine ki factory ki bawan le be an banwan kamai be an na kane ka ri ga jongi den na kadau na geleng juga Confederation of Riboy People ngila sim ya negara ban khang talashi sendon ya kane ka factory hang ne apok snong jo ka mausmai but nyai pori u la sinengkong ba un penbiang ge tikot kisla lada umla ban penbiang gin be sendon bat briu na kane ka jaka ba kilik phaino se kisnong gitau ki joki kata ka de ka ba ngisim ya karai na kaliang jo ka seng but ngida kerpat sya ka district council but sya ka office jong deputy commissioner ba makiru kidai banwan sek ya kane ka factory ka badan hangne ba biang ne em ki kot kisla namar nyu i ba hadu menta umla ban penbiang ya ki kot kisla umla ban pen i seka seng ya kidai kot kisla ki ba uyo tingkerpat seka district council ba kadai banwan hiar banwan jurip ya kane ka factory hangne apo mosmai